man ïa kane ka jingïalam ïa u klam ïa kane ka issue ba man kane ba dep haduh man ka, ymtoh na ka state headline, man ka haduh ka national headline. Hei ba jingjia hapoh ïa ka shnong Lapangap da em ka jingjia ba dep haduh u ah ïa u kpa ïa ki da jynjar lem an la haduh wa em ka jingawri awra ka wa heh ba wa ka mei ka ong hi ka motion hi ka rah wa ïa kane ka shnong da kam ïa kine ka thaw ïa ki da kam da ki bru ki wa ymtoh na ïa me ka liang i ki bru Karbi ko kam ïa kane ka shnong ka long ki. Te man ka issue ka wa haduh wa ktah ïa ka jaitbynriew ïa i haduh katte katte ka wa da ki bru para wan sei thaw ïa i. Mutdur i semen semen da em i yung i sem ïa i kam tu. Wan ki bru kam i te thaw yung i sem kam ong sñiaw. I kam council hei ni man ko. I ba man ka council, i man ka guardian yong i, yong ka thaw ka bhaw. I man i ka wi ka institution ka wa man responsible ïa i jingïatoh wa kam wan u pynkhlan u pynneh. Hynrei wa ïoh ha kine ki por ba dep, ym em i wan i wan na liang ka council yong i ka wa ïakhun ne wa ïa klam ne bha ïa kita ïa u pdeng ïa kine ki thaw wa man ki hapoh council. O, ha ki por jingjia i da jingsngewkhia ne lai pat chetai, ïa lai shapoh Lapangap pat chetai. Wei ka wa pynphylla ïa nga wa man lai chetai ap ïa jingkhana jong kitu ki bru nongshong shnong itu. Te ïa ki, te ïa ki ha nga kam pat 50, 9 ban 60 tylli kine ki hot hali patta hali ki wa da em da man ki wa leh council. Katte da ïa ki xerox, u pynïoh ki wa toh kine ki da man tre ki. Ïa ki, kine ki hot hali patta u khana ïa phi wa toh naduh ki snem 82, naduh ki por yong ma Jerry Foreman, ma Gordon Pre, wa leh hani, ki snem 82, ki 77, em ki snem te ïoh kine ki man hok ki ïa ini thaw yong ki. Hynrei ko phylla kane ko ong ïa phi, itu i thaw wa buh kam ki police Assam na tai. Te em ka bru da em hot hali thaw, kot thaw itu. Hynrei sngewsih toh chong da kitu police Assam ki thaw. Ki jingkylli wa rah hani ki motion wa i kam council i leh ïa kitai. Ka council to e kot ïa ki. Wa e man, wa e kot thaw ïa ki, e ki jingkamti ïa ki man hok ki tre ki thaw. Hynrei ïa ki hok wa e council ïa ki, ïa wan kine. Ho, te em ka jingïasngewthuh jingmut ka ïoh sha u ah ïa u kba ïa ki ïa ni. Hynrei ka jingkylli wa chakhmat ka tu kamon. Ki u leh chakhmat ne ma ne mynta ïa kine ki bru em ïa tu border. Bun bha, tu ba sngi ha jingchem, ïa chong mo Dolloi, ka sngi myntang, da khadaw ïa ka porom. Da khadaw tu di tai, dai ki area mynchwa ju lai, ju di peit ki, ju di e, hali ki, hynrei kita ki thaw leh, da bun, wa da kam ki bru shong jingtu. Da bun ki thaw, wa da toh, man hapoh ïa ki da. Hynrei da ïoh chong tbe da ki win ki bru. Ho, ki snem mynchwa, ong ki em ki bru pyrchang ki kam ïa kini. Hynrei mynne klam ki yut yut ki. Hynrei ko phylla ha katni ka por katni, ka ban chlur ki bru ki kam hai thaw da man hok. Ba em kot em sna kini ki bru. Ba da hok hapoh elaka sha myntang hapoh shnong Lapangap la. Ka jingsngewkhia ïa nga hani wa rah ïa ka motion wa. Ho kani man ka jing ka bynta ka wa ha pyrdi dang em ka jing border dispute. Ka border dispute dang em ni, wa Meghalaya wa Assam. Kitu ki board mutip chewan lai ka man kani border committee u arrange itu ka man lai ka. Hynrei bun ki ong wa toh ti thaw sha tu da bun sha Assam. Jingong ki. Hynrei ym pu che na ka ym pu tip ki wan ki chnong wa lai wan ki chnong wa sut ym pu che. Hynrei ka wi ka jing request yong nga. Ka jingkwah u buh hani ka jing motion kwah ïa ka EC. Ïa ka EC katni wa ïa man ka ha jingpor kam ka sabut. Wa kini ki thaw hap ki hapoh area yong ka purview yong District Council hapoh elaka Shatei Myntang. Ïa kini ki thaw nga kwah u buh ka jingkyrpad ïa ki. Ïa ki EC. Wa ïa phah biang ïa kini ki team napoh revenue ne land records. Ïa u li verify biang ïa ki thaw, pynskhem biang ïa ki thaw ïa ki ban trei ïa ki. Kani la ïa man ha ju por la man kam ki evidence support ïa ka state government ïa ki. Ïa man ka kani toh ki thaw ha ïa ki. Ito toh ban ki thaw hapoh ïa ka Meghalaya. Ïa ba hap ki hapoh ka purview yong ka District Council. Te daw ha lyngba kani ka motion. Ym kwah ruh ïa klam bun ktien ruh hynrei. Bu ka lyngba kani ka motion wa Ïa kine ki thaw, ba dep ong phi naduh ki 82, ba ïoh kop kine ki ruh. Naduh kine ki snem, te daw ïa u pyn, ïa u resurvey ki. Li pynthymmai biang, ïa u li kham i ki. Ïa u neni shakhmat wa ïa u skhem syndon. Wa kita ki bru ïa wan neitai, nei wi ki liang, nud ki u wat der ïa u pynskhem ki. Wa sngewsih ruh. Wa ong ïa u jia haduh katni wa toh. Kam nud da ki bru ki Karbi Council, EM, CEM ïa ki, ki wa nud u li klam ba chitai. Wa kam ba ïa thaw ïa ki nud ki ruh te. Council ong toh. Ha ha ïa nud ki. Hynrei na liang ïa i shong pli kti kat kine ki sngi por de. Te nga lyngba kane ka motion, lyngba jingsngewkhia, ba da kular hi, ïa kine ki nongshong shnong, ïa ki shnong Lapangap, ba ïa kane ka issue. U rah ïa ka hapoh ka House, u buh ïa ka jingkyrpad ïa ki EC ïa ngi da hi hi, ïa u phah ïa ki team. Ngi wa dep lai phi full EC, ïa lai phi sek sama kita, peit phi thaw ïa ka council. Hei ni le, le dam hoi. Ha ka thaw kam ki di. Lai ka full EC ïa u, ïa ngi bit ba, ïa u bor da ka te jingsaw sngain. Sngain mynsiem ki ha wan ïa u put kham ki u toh ini toh thaw. Wi kot ki sla ki ïa ki, wi kini ki pata ki hot li ïa ki li em stu le. Pun skhem ki. Wa na kini no snem, no snem, na do thung, na do a, na do ro di thaw. Purely di market, wa katu kata wa chong di Assam Police tai le, wa chong di tu le, ïa u pu pat kam ti ki ba dem kot katu thaw. Ado kini snem, man ïa sebut. Ïa u, i no i tu mut, ïa u man no kini solution ko man, nto kam ni, ïa sibet sibet ïa a, sibet sibet kha a, por a, por tu, wan wan pendik, wan wan au ri bru. Ïa u man noh ka permanent solution, ïa u man ka jingïarap. Lyngba council ka kine ha, da ka state government, jynjar bha ka u leh ïa kine bha ka, ym em toh ka u e issue ïa kine ki land holding lane ki pata lane ka hadi ïa ki por. Hynrei lyngba da council, da ben ki issue land, full issue, di verify ïa ki area, ïa kine kot u rim ïa ki, kam ong resurvey ne pynthymmai ïa kine kot ïa kine ki bru haitu. Man ka jingshngaiñ ki haduh katte katte. Wa ka shongsuk shongsaiñ le, ïa u ïa wanrah ka shongsuk shongsaiñ man permanent. Ym toh ko arrangement eh, man kum tu ïa klam ïa suk eh, shiliang shiliang. Ïa u hynrei khai ma khai bynta jingawri. Te kane ka motion nga wa rah hi, toh, na mynta kata ka purpose, ïa u request ka executive committee katne, wa ïa kine ki kot thaw, ki wa da rah, ki wa da em kine ki bru, ki wa da em ïa ki. Ïa u re-verify ïa ki, ïa u re-survey ïa ki shisien, buh ïa ki demarcation, ki put ki sam, ki toh kam toh hi, kam ngati, ka hynñiew por le, ïa u kam kati, wa toh, cha pyrthai le, wa toh, wa tu ka thaw, man ka thaw hap, pyrwi jong ka JHADC, bai man ka hynñiew por le, man ka por, hap peit jong JHADC, automatically le man ka hapoh jong ka chnong, hap state Meghalaya. Kata ka jong ka buh ka di, buh pat EC, ïa u e assurance, toh ka thaw, ïa u ben ki, leh ïa ini, khnang wa wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong, wa khnang wanrah ïa ka jingsuk, ki thaw thaw, leh ka awri awra, khnang wanrah ka leh ïa ka burom ïa yong ka council yong i. With this very few words, I proceed. Dap dei mynsiem u sngewkhia, wow ïoh ha kine ki por, kine ki bnai kiba dep, khamtam hato ha i por akba, ha kaba em kane ka jingjia kaba sngewsih haitai ha Lapangap. Te u nyngkong sngew kane ka por e khublei ïa u LO, u wanrah ïa kane ka motion da ka jingsngewkhia, u thoh ïa ki lad ki luti, ba ka mon kam ka council hi baroh kawei, khamtam ïa ka present EC ka yong i. U thoh ïa ki lad ki luti, ba ka mon u pynïoh biang ïa ka jongsuk ka jongsaiñ, ba kam jong ka, ba pynneh ba pynsah ïa ka khyndaw ka thiang ka yong i. Ha ka jingsngew ka yong nga, ka khyndaw toh man ko ha waroh ki liang. Ïa u ong kam u Tim Phareng, land is for everything. Land is our culture, land is our identity and everything. Neibhah lada i duh ïa khyndaw, man ko ka jingeh ïa ka jaitbru. Ïa leh bok leh ka jingma hi, wat ïa ka jaitbru leh ïa wiar. Na kane ka daw ha kane ka por, da ka jingsngewkhia na ka liang jong nga ban jur ïa ka present EC, u shim khia ki ïa kane. Neibhah haba ka rui ni ka kam ka Sixth Schedule, da ka definition yong ka Sixth Schedule, ka council yong i man hok man trei ko halor ka khyndaw ka thiang. Hooid, kane baroh sakhi Kumba da pynïoh u mover ïa kito ki kot thaw, kot hali, ki pata hali bad ki land holding. Ïa u pynsngewthuh sha ka council ba kane toh ka khyndew jong ki nongshong shnong ki ïoh. Hynrei lada i wan kam ka council lane kam ka EC baroh kawei, lada leh mylliñ i, lada ym ïeh i u sumar ïa kane ka khyndew ba jied ki ïoh i. Teng sa re ba shisien ka sngi daw duh ïa. Na kata ka daw i kam ka council em kam ïa ka khyndew ne bynta u pynneh u pynskhem ïa ka riti ka dustur wa ïa ka jaitbru ka ïong. Ha u ong kane pynkynmaw ïa nga shisien. Lem bakla ha ka 19 tarik ïong September, 17 tarik September 2019. Wa em kawi ka jingïalang ka waheh ba haitai ha shnong Psiar. Ha kawa u CEM wa em burom ïong i ha katu ka por, ha ïoh i por wa man u CEM ïong i katte ha. Te e u ïa ka jingklam. Ha kawa nga sngew ïoh mynsiem i. Khamtam ki jait ki bru ki para doh ki para snam ïong i kiwa shong sha kitai ki thaiñ. Ïoh mynsiem ki ha katu ka por. Da ka jingeh mynsiem ïong u CEM em burom ïong. Da kawa kular, ho, ym em, lada ym em da ka jingthoh. Hynrei da ki ktien. Da pynshlur ïa ki bru shatai wa wan shakhmat wa register ïa ki khyndew ki ïong ki. Wa register ïa ka hali ki pynthor ki ïong ki. Da kawa na ka liang ka council u e ka free of cost lane makna. Nga sngew ha katu ka por ïoh mynsiem bha. Wa lada ka council em ko ïa kane ka nongrim. Wow ri wow kdup ïa ka khyndew ka jied ka ïong i. Khamtam ki thaiñ u em border wa kiwi ki wan ki state. Lane wa ka state Assam. Daw ïoh por. Ba wan register ïa ki khyndew ki ïong i, sha ka council ki ïong i. Khnang u pynsakhiat ba kane toh ka thaw ki ïong i. Te na kata ka daw nga sa shisien ban jur hi. Wa na ka liang ka EC, ka president EC ki ïong i. To u shim khia ko ha kane ka bynta. Wai lad wai luti ko, u thoh ko ki EC wei. Ne bynta kine ki nongshong shnong ïong i shatai. Khnang wa ïoh man ki kiwa suk, ïoh man ko ki kiwa shlur, wa pyndep ïa kine ki kot, ïoh man ki hok, wa pynskhem ïa ka hok, ka kynti ki ïong i ha kitai ki. Manda skhem i, i kata da nud u ong, wa toh kine toh ka thaw ki ïong i. Hynrei lada bakla, daw buh ki i ha ka jingman. Ite waroh na dep. Bad da submit ïa kita ki documents ha waroh shi lynter kita ki thaw kiwa man dispute. Da dep submit sha ka government. Nei bynta u tip. Ka government u leh i bynta u em ka. Lada toh u pynbait noh ïa u pud u sam hapyrdi ïong kine ki ar tylli ki state wa ka Meghalaya wa ka Assam. Te nga sngewbha ha kine ki por ym em de u ong na u man ko ka um tip. Lane ki Karbi u ong ki im tip ine kata ka um ïuk ïa. Te i la u ong un phi i boi um em u leh i la i la kata la um ïuk ïa. Ma mar ba u jia katu ka jingkhang ïong ki Karbi. I waroh da dep leh i te. Da pynbiang, da pan i na ki shnong ki thaw. Ym duh na ïong ka Lapangap. Wat na waroh i ki shnong da pan. Wat da phah. Ïa u man ko kam kata ka sakhi lane ka proof. Ko tip ko kine ki thaw. Hap ïa poh ka state ïong i bad hap ïa poh ka jingskhem. Na ki state ïong i. Hynrei kawa sngewphylla wan ha kine ki por nga ha ka jingsngewthuh ïong nga. Wa ki nong Karbi, ym toh wa ong na wym tip ki lane ïa la se control ki dei bym tip kiwa kine ki bru da em kot em la. Ym toh. I shim ba iwa ka jingleh yong ki nong Karbi man ko ka jingleh bor. Ha pyrdi wa da tip ki leh. Ha pyrdi wa da em kata ka jingïapynbait naduh ki por kiwa mynchwa. Wa kani toh ka zero point. Sei nuksa Khanduli. Ka em i ka thaw wa da ïabait ha pyrdi ka sorkar Meghalaya wa ka sorkar Assam. Kani toh ka zero point. Katne ni chetai phi ka Assam, katne ni cheni i Meghalaya. Hynrei nalor kita ki jingïapynbait ki da dep leh naduh ki por kiwa mynchwa. Hynrei tip iwa ka sorkar Assam ym buh dor beit te. Bad da li leh, bad da li kyntur ko, li chna ka ïa ka beat office jong ka. Kruk na shaduh sha pyrdi chini, shaduh sha shnong Khanduli. Ym tang tip i. Hi ji por leh ïa ka shnong Lapangap. Nga ngeit skhem ym tang ym tip ki. Ki shnong Lapangap tip bha ki. Wa ka i da em kot em slai ha kine ki alligator ïa. Ki da dep ïoh na ni na ka. Hynrei ha pyrdi wa em kot em slai. Ki nong Assam ym patiaw. Leh bor. Kani man ko ka jingleh bor. Da shi kdar wa ka jingïakyntur pud ha kine ki thaw ki ïoh i. Naduh Block 1, Block 2. Man da ko ka jingleh bor. Nga ong ba ïa dei shi kani man ko ka jingleh bor. Te kano kan te dei wa burom Mister Chairman Sir. Na ka liang da ïoh i ka council mem ong phin ra wa chong sngi theh sngi ne. Ïa leh i u treh shitom, ïa leh i u leh klam, ïa leh i u leh pynbait. Ïa kita ki bru gu nek tai. Bad iwa sngewsih u khana heini por ong ïa ki. Wa ka intention yong ka sorkar Assam. Lane ka intention yong ka District Council ko em ha Karbi Anglong. Ïoh lehse ki mut ki u leh beit dei bor. Ba i leh ong ngam te, i na ka por sha ka por. Ïoh pan i ïa ka appointment na i bynta u ïa klam. Wa ki ar tylli ki District Council. Wa ka Karbi Anglong wa i. Hynrei ym ju ïoh. Bad ha ju i por da em leh ka jingïapynbait. Wa u CEM yong ka Karbi Anglong. Lyngba ïa u Bah Charles Marngar. U MLA yong kata ka Block 2. Wa da fix ïa ka date. Dei mynta u em ka jingïachem. Hynrei manda lai manda ïachem. Hynrei ym ïa lad. Ym ïa lad ki i u ïa klam i. Hei jingïatoh wa kani ka jingpynbait pud pynbait sap. Hei ju i por leh sngewsuk u ong wa ki dang ong ki i dang i da dep i ïa pynbait wa ïa ka peace ka jongsuk jongsaiñ u maintain. Kat haduh u dep u ïa kti namar in condition. Ki nong Karbi ki da ong ki ïa kata u shah ïa phi ki nong Meghalaya wa ba ko phi mem ko wan wan ki hari ora. Ba halor ki condition ki da ïa bai. Ki ar liang mamla naduh ka state Assam bad ka state Meghalaya. U em ka jingshongsuk shongsaiñ. Tang wa ka wi ka kyndon buh ki te wa ki nong Lapangap hap produce ïa kitu ki culprit lane ïa kitu ki nongpynïap bru kiwa pynïap ïa u nong Lakaroi. Tang nga i wa nong ïa kata im tip. Wat ki nong Lapangap da u pli kim tip. Katu toh ka accident. Te ha ka jingsngewthuh ïa nga man ko shi bynta kam ka jingthuh daw. Ka jingthuh daw um kwah u em kata ka jingshongsuk shongsaiñ. Ka um kwah u em kata ka jingïa hun hapyrdi kata ka pud ka sam wa i ka Meghalaya wa ka Assam. Namar ka jingkwah ïa ki toh u ïa kyntur pud. U kyntur pud ïa rap heh ka area ka ïa ki ïa u ïoh state. Kata toh ka jingkwah ïa ki. Te katno kam te lada man katwa man leh, ki toh dei bor ïa u pynïoh lane ïa u ngait ki wa kani toh ka thaw ka ïong i. Te i leh nga sñiaw wa kam ka dak u pynïoh iwa ka hok ka ïong i em ko. I em i kata ka bor, i ka council em i ka bor. Hynrei ka law and order ym shong ba i. Hynrei i wa jia ha Lapangap lane i wa jia ha kiwi kiwi ki thaw, i mar mar da pyntip i sha ki bor ïong ka sorkar kiwa ksoh ïa ka law and order. Mem da pyntip. Hynrei katte leh na ka liang ka state government da leh ïa u em ka. Bad da em leh ka jingpyrkhat ka ïong i ha sket kat ka wa sñiaw na ka liang honorable member u LO da i u ka suggestion wa toh u review i lane u resurvey ïa kitai ki thaw lane ki patta lane ki land holding ïong kitu ki bru kiwa em ha border. Tim kani nga kam ong wa toh u leh bad i na. Te ngi hap ïa pyrkhat lang i. I kam ki member lane ki MDC ki em ni hap ïa pyrkhat lang i. Lada toh dei mo lai resurvey biang i ki, te u skhem kata ka pud ka sam, lane u skhem kata ka jinglong ka jingman, u biang ka ïa pynbait pud bait sam, nga sñiaw em kam. Lada toh u lai resurvey i, u ïa hearing full EC sha kitu ki thaw ki man dispute. Nga ju pyrkhat ïa lehse ïa man pynbat kam leh i ding. Kam leh i ding ïa kitu ki paidbah lane ïa kitu ki nongrep kiwa em. Nga ïa kata shong ha ka jingïabaih lang ïa ka jingïabaih. Nga pdiang ïa ka jingtyrwa ïa u member. Sa ïa ha ïa wa lada toh i kam ka council u lai resurvey lane u pynbna pyntip wa i u lei pynthymmai ïa ki hok ïong i. Lada kut ruh katte nga sñiaw da biang u leh ïa te. Tang wa ïoh lehse boi lada leh ïa te ïoh ïa man pynban ko kam i ding ïa kita ki Karbi lane ïa ka Assam. U dang pyndik shuh shuh ïa kitu ki bru kiwa em ha kitu ki thaw. Katno katte Mister Chairman Sir, lada man ba ha kawon kawon ka dur leh nga sñiaw wa na ka liang ïong i. To ïong u da tyrwa u member ïa katu ka jingtyrwa wa u lai resurvey ïa kitu ki thaw ïong i. U leh. Bad nga propose ha ini. Neibynta u leh i ton wanrah i da ka resolution. Wanrah i da ka resolution neibynta u lei pynthymmai lut i ïa waroh ki hok ïong i. Ki u da e kot e slai. Lane u da pynthymmai ïa waroh ki chnong ki thaw. Ki u da tipmit i lane ki u da pynim. Kita kiwa em ha kita ki pokta. Wanrah i da ka resolution ha kane ka session. Ku da wan ïa u ong ha ka budget session. Nga kata mat buh ka jingtyrwa ha kane ka sap. Tang wa ïa kata la hap pyrkhat bha i. Ïa lehse dei u leh i kamte. Man pynban i kita ki nongïatynruh lane ki nongïapyndik, ki nongïading kita. Kam ïoh dei boi lehse nei wa ju ïoh ju rep kam ju rep ju jua. Te leh dei man pynban ko ka daw i wa leh i kamte. Te duh syndon ju rep. Kata leh hap pyrkhat. Te leh toh ha kawon kawon ka dur leh nga sñiaw. Neibynta i bha. Neibynta ka u pynsuk ym tang ïa i ka council wat ïa ka state government leh. Ko dang la luti ka mon u pynbait noh ïa une u pud sam. Nga sñiaw i kam ka council. I man i kiwa da kloi haduh katta katta. I wan i wan iwa em i. Lane i wan i wan iwa kwah i. Te i da leh. Wat haduh u pynim ïa kata ka wi na ka elaka ka Labang Nongpynlut leh. Da pynim ïa ka. I leh pynim ïa ka. Wa sñiaw i em i ka jingmaya ïa ki para doh, ki para snam, ki jaitbru ïong i. Ki em ïa kitu ki thaw. Ki wa chong ïa kitu ki thaw. Kwah i u wan biang ïa ki. Kwah i u pynïoh ïa ka sorkar. Wa ka council da pynim ïa kane ka elaka bad pynskhem ïa ki chnong ki thaw katkam kata ka aiñ ka wi em. Ite waroh da dep leh. Te Katno katte nga sñiawkhia haduh katte katte halor kane ka motion kaba wanrah da u Honorable Member. Te nga kam ong ïa phi ne, nga kloi u man iwa ïakhreh lang neibynta jingbha. Hynrei kata ka jingïakhreh lane kata ka jingmut ka ïong i wow leh ïa te, u leit review lane u leit survey biang ïa kata ka hali ka tor ïa ki lum te. Ïa lehse man pynban ko ka jingkieng lane ka jingjynjar ïa kita ki bru. Kata da man ko iwa create ka kata ka problem lane iwa leh ka. Ïa kata hap jong pyrkhat sani hai. Te nga ite ka kata chairman sir, pyrshah ha pyrdi ka dei ka August House. Neibynta ki jingeh ïong ki paidbah ïong i ha ki jong ki thaw. Wa i la kam ka Executive Committee. Sñiawkhia bha ïa kata kata. Hynrei ma ïoh i dei wa sa to u leh i pynmynstep mynkawi ïa ki wan i wan i jingkwah ïa i. Hynrei ka bor ym shong ka i. Hynrei i em ïa ki document, em ïa ki jingkyrkhu. Te i u pan ka state. I wan ïa i te da dep leh, da dep pynbiang, da dep pyntoh, da dep i da ka state government. Ïa kata u pynbeit la ïa u pud u sam. Hynrei ton ïa ïang i, ton ïa i. Tang haduh u leh ka state government ite. Ite mynta chairman sir, alu chairman sir. Oh, u wi ka point leh boi man ba mynta lai survey leh man kam pynkhai te ding. Hynrei u wi ka jingsñiawthuh ïong ai jingman pu ïong i ïa ni wan. Kama example la pynai thaw ïong East Management Kampong area ni. Oh, ni thaw i. Bun lagi apa ibu ibu man kam jar ni leh boi. Tur shi thaw. Tur shi thaw. Mynta tur ki kam. Te suki. Te jooh ïa ka tur ba. Te suki lem ong i wan i wan. Te ka tur ka. Mynta mo ong. Iwa jia nga tu la em, ha, wan tur wan te put ïong i. Ïa ong hai le. Wan jani i krum jani i krum wan tur jani. Ka sdang ka pynïoh kot, pynïoh kot ïong me wan thaw ïong me pynïoh kot ïong me. Kata man ka normal way of resolving ïa ka wan ka jingawri awra. Ïa pynïoh kot ïa sa ïa waroh ïa ka te. Me kan itu kan itu. Kam te man ka te ko pynbeit kam pynbeit jam. Te daw nga ïa ni, oh, issue ban sensitive ko. Hynrei nga dei sñiaw ïa ka jingkwah ni ba i ka bar ki jingtep thaw i. Thaw i. Ini thaw wa da thikna naduh ong 77, 82, naduh ki por. E la ni ïa te jingleh bor wan ki, suki ba i kiaw na. Nang suki tang ïoh ïoh bor suki. I leh ba jia haduh katni, wa toh wa suki, wa ngan wan ka action na liang ïong i. Ngan wan ka jingpynïoh na liang ïong i wa toh kini. Haba wa jingtrei thaw ïa ki pi ka tu ki pi. Ka wan ïa ki wan leh bor. Right? Ban em ka backing na ka council ïa ki. I leh kita ïa wa chlur duh kata. Em ka backing jong ki bru em ai bor ha council ïa ki. U pynchlur ki lai lai tu wa chimat. Hynrei kat wan ki bru ïa ki ba la pyngngad. Ki em ki dei jingsñiaw ko ba sien ki wa council i mbin no ngi rap. Mbin ki bak i. Halor u da em ki kot ki slaw di ki ka da. Em ki dei jingsñiaw ki u toh council ïa ki bak i. Kat ki kita ïa wan Karbi ki member council ki pynchlur ki. Di ki em ïa ki, di ki em ïa ki wa klam haroh ha media ba ko ba chimat. Te daw ki ïa ki man no ki sam diaw no ki chong. Te daw ha ki kwah ïa ki. Nga ong, oh, beto, ïa kata ka sensitive issue ba nang pynmih. Ka consult lang ki kita itu. Malai itu. Ka consult lang ka pan kam lai. Hynrei, mo ïa ki pynam kata ka mynsiem ïa council sure ka, oh, pat ïa ni, ïa lai bi thaw, wanrah da jingshngaiñ.